Perlok sesing part nganawan ra fi kani ka video ka ba mentama de ha ka biade bat kani ka video ka bangang ngawan ra ka de ka ba ka ba ngi kum ka kan hun chungi ngi kwa wan pan mi hi ki crypto mi ya ki crypto coin ma te kani ka group ka permanent member ki de ki brio ki member ki bla snok tilang bat ngi ya ka kani ka kamban pan mi fon ma te nak benta jong de ka kamban mi fon kamut ngi pediang ya tang ya kitu ki beri ki ba terang lan ki ba syania ngi pediang ya ki ba kum kita te hakan ni ka por ngan pen ep ka ke jing mentoy lan ni ka don em ka jing du nong lan ni ka res la dang ngi le ne kam ma te menta ngan pen ep new address menta ubangang la copy te dengan paste tu dengan klik tu ajrang new coin de bla list na do khandai singi menchua ma te menta in klik te ka transaction pin yo new brio bathit ning kong do to ba sedang ning kong do yo akador san telinot not points san telinot khandai new r ma tenang ta uthit hakador uthit kumba nriu jasan $1 te ka community la ne ka kan hun chongi ru ngi don kam ya ka te ka fon bangi ngin panmi bangi ngin yo thit ning kong do bangi ngin sna hiu coin tenang ta mangi hi kinong sna ngin yo thit ning kong do tenang ta la dangi yo ngi thit kumba nriu jasan $1 ngin yo kumba nriu spa new phowei million coin tenang ta don em kata ka jing mentoy yu du address ubat hit ning kong daga kan hun jongki tenang ta pet ki pelut kat not inbas nriu hajar san spa ki yo ya ka PNL la ne kata ka profit and loss ka baki ki yo nang hadu khat nyo hajar ka jing sel jongki arpu saw hajar arpu saw minus daga nriu point san kemut ki yo nang khat nyo hajar dolar ki yo nang ma kamut kila yo shi pun kila yo nang bun ma te menta ko mangiro ngi la persang ban lon ki coin chungi ma nakaneka daga bangi ngi le kaneka kam te menta menta lada uni ubreu lani umdon kini ki we ki bana po ro ban thidia ki yo to coin kamun kate ka dolar $1,000 san $1 kanum du nang ma te kate kan $1,000 san $1 kam de ka pisa jong lani ka brew shimet ka de jong ka kan hon teladaki ki nang ro kila ya bentalan ni kila share ma kila ya bentalang ya kata ka jing yo nang te menta lada umdon kini ki basya po ro kamut kamdon ka jing yo ka kamdon ka resma te menta ngan pen ep kum kanika wallet jonga ma kane ha kanika wallet jonga ngadon how USDC ngadon kumasan spa arpo khandai point $1 tenang ta how solana ngadon point khandai mo te mentangan copy utu address jonga let receive ten ngan copy nang te mo tingin ya pe ngiru ngila le trail lanengi ngila persang ban penmi kai ki coin mo ngile trail te mentangan klik te tinggal lak ban let apo ka Google kumno pin Google let hang tu pila copy ngangala copy to address let sol scan klik hang tu sol scan tenang ta klik be ketu dala klik ketu te kumanga bangala copy yo tu address jong la jong copy address jong la jong te mentangan let hang tu ka sol scan ma te dala let kan sol scan kan paste tu address jong ha te ngala penmi coin em te mentangan klik hang tu te ngala klik hang tu ngan klik search ta te kumbanga nga ong ep kan ka sol scan ro kan pen pau banga ngadon kumba sanspa ar khundai point $1 ha USDC tenang ta point pra dollar ngadon haka au solana hausol pet to tik san ar khandai bat point khandai tenang ta ngan pet ya kane ka wallet jonga ngala jupen mi nem ki coin te klik hang to bat DeFi activities te la klik to DeFi activities pet sausi mensua nga create yung token uba kerteng usagi
usage coin tementa ban yo itu address tementa kum yo usage ngale yo usage ngathit katno ngathit katno sanspa laipo dengan sel ru sanspa laipo tementa ban yo kontrak address tu coin klik tu sage te dala klik tu sage kan sapa kumnia page ka current supply jong tu sage kadai 1 billion supply te ka kerteng ude real sage ma dengan shna yu tu coin haka arpo tarik upna April arjar usan haka por khandai sau bupra menmit ma haka por menmit ngalan stu coin te ban yu tu address dengan copy yu tu address te nang ta dala lek tu address te ngan rek haka tu ka ba lek menit ta te dala lek hang ne ngan paste tu sau si mun chuang ade ban list nu coin te kumbang ong ep ngathit sans pa lai $4 manga utu banak mat do utu address jonga wasdang JAG te mentang in je page de name JAG ngan pak itu page mangau tu bapen mi tu sagi dulu trom bapen mi mangau tu te address jonga wasdang JAGF te mentang page saya ketua wallet ngan klik receive page JAGF kamut de mangau bakut UNF te kamut nganga de mangau tu te nang ta NF bakut JAG NF te CAD kamut bamanga ngade utau basna yau coin kan ma te ngale kumno ngathit lai pun pra sol kan ma page akatuka sol scan den em lai pun pra sol bangathit yutu sage page tu lai pun pra sol ngathit ngayo ado shispa arpho million coin lanis pa arpho million ro kalang ta tinang ta mar ngathit manga haitu idor dengan yo ado shispa arpho million coin tinang ta ka dollar ka de sans pa lai pho point san pho an te ngayo ka dor 0. santelikinot sau lai khandai te ni ki basna ya une u coin kum kinong sna ngi num don ra kelas na kata katau ngi khot ngi wer ban ya pen mi phone namar kane ka group ka bangi ngi sna ka permanent member ka de ka group ka bangi ngi create ya kane ka group ban ya snok tilang ban ya le kane ka kam ban pen mi ini crypto meme coin ban yo ru ya ka phone ke namar ladangi ngis dang tang marwe kan kham shem jing e ken ma te menta lada don kini ki bathet kini ru lada don we ru bathet nga nganum las lada ki don ne kim don ru nga nganum las ma marbale pe ngan klik te lada pe nga ngasal no akto kasi haka ngathit ngathit hakador santelikinot saulai khandai nga diru akatokador namar ba shule trel ken kamun nga yo biang ya ketika dollar kai ka banga nga shu loss untuk khandiar kan sai tang network fees kamu tang 0.2 dollar kamut watch tang dollar kan 4 poi ma tengan shulas kai kumta kumba arpho lai pho tingka ka pisa India te perlok kumbanga nga ong ipi bakane kakam kade kakam kaba sok bhala dangi ingin le ma te kum kini pet kini ki breu un ki bathet kumba baleng ong bangi dan kamban thet kumba reu $1,000 namar ba la dangi thet reu $1,000 ngin yo ikate ka dor the next part la thit sikiwe kemut kan ra kador syaki south likinon anda la poi south likinot shaneng ka rule jong kane ka bapen mi meme coin hangne ka ongkum ni menta we bangi ngila la ban create yo coin ban penpoi ya ka market cap kumba kumbal arpho khundai ke nriu prasau kemun arpho kador kadai sauteli kinon ar khandai nriu prasau kan kap mut kalong kumni ma klalong 0.000 ar khandai
prasau ladangi lala ban penpoi kate kador da kabathit riu hajar san spa dollar kabamut kani uneu coin jongi kane ka community lane kan sayarap ban pin. This coin will be pinned to the top of the feed. Kabamut bau coin jongi sapoi kane kaba kane kaba tho trending token way bala tho trending token kabamut kibriu sitelup ka perthai kin yo eu coin jongi bat makiru kin sathit kumno te menta ngan pani phi kum uneu coin ma une kum une kabamut kin sathit kini kibriu kiba support ter kum token te menta ladangi ngi kibashna ngin thitang sanspa dollar lane sheja lane khat sanspa kamut kanam patra ya ka dor hadu south liginat kandak ne haki dor sant liginat te kabamut lada dangdon hai dor sant liginat kamut kane ka uneu coin jingi umpat poi hakatu ka baang ka top trending lane ka trending kun trending ka pamut ka bala long popular phau coin kamut kibriu kila ui kibriu kila kwa kan ban thit ma te kata ka dei ka jingmot lane ka jingthmu jongi na ka benta ka ne ka kam bangi ngin ya panmi fun te na ka benta jongi ki basna kan mau bangi ngim don ka res nomor ba kum banga ongi phi kum tu coin banga panmi manga kum tu coin banga panmi manga kum ne ngim tu nong ra nomor bangi ki try ki basna ila ban le kat ka bamon kan ma te na ka ta ka daw ko mga nga ongi phi bakane ka kam don resti hot kane ka we ka group ro ka ba kane ka group partnership for crypto meme coin kane ka partnership for crypto meme coin ro pet kum kini ki khalsi ro kidang posi ki bakum kini ya ki bakum kini tengah ngamla ban batai re tang ka we ngan syong ipi habangi ngile crypto ro lada manga ngade uba le crypto ngathit i ki konjung ki we dai namar ba kibre ki bapun mi ki yo thit ha ki dor ki bare na shakmat du te manga ngande ubre uba thit na shapo kamun ngila yo ka dor ka bahe ngingin du nong kan ma te ka pamut ladangi ngi thit i konjung ki we ka long high risk kan the same thing lada phi phile company ro kamut lada phi join ki company jong ki we kan long high risk nomor boleh kata ka company jong ki we te ya ka banja ne umja ngamla ban batai ka syong phi la ban ya join ne phi me join ro ka syong pet ha phi re na ka banta ki para khasi pat ngi khot ngi wer phi balada pidon ka jingmut lane ka jing trang lane ka jing kwa bani ka mai na ka crypto ngi long welcome bangin pediang so phai phi pa phi phnya don banta lang bat ngi ha ka ni ka banta bani kersan lem kumno ban ya panmi phone lane ba phnya don banta lem bat ngi ha ka ni ka group jongi ngi dang don tang ko ba arp saungot kini kidei ki bala contribute na ka banta ka funding tenang ta na ka banta kini kitab community ngi don hado new arngot kan mau bakate ka group kane ka group partnership for crypto meme coin pan ka sulong no ba kane ka de ka group pai ba lada don ki ba kwa nang nero ngi pedang so phai fi re kan mau ba tang ka we ngin nom penbor no ban le kane ka kam namar ka kam pisa ka de ka kam shmet jong phi ba phi pin rai ban le ma te ha ka bia de bat ka jingkwa ban kamai pan re kalong ka basok bangi ngin kamai ladangi don ka jing thmu ban kamai nang kaneka crypto ken ma te mentangan speni kumunu candle coin ude ubal alias hapo u Albank exchange tonganong peni itu utu candle coin de ubal alias hapo u Albank exchange te mentangan pit kai kini ki top trader pet top trader kum te ubriu banai sajrong top trader ula kamai hadu kano R million dollar kabamut kalong kum ni ngan su ajing kenya fi shi million kadai shi phaulak hakaktin India shi million kadai shi phaulak tela da R million into bedo R tela une ubriu ula kamai hadu R phaulak dollar hakapisa India la kumno la de PPD tang hakador prap khundai ro pila kamai hadu kano
hadu kano lak krul pe krul ka mut khat nyu krul prapo lak ru bru la kamai tenang ta kidon kiwe ru kibathet kibathet akidot kibaret ru ki kamai shibun nomor ba maki bale kisa kamai nomor ba ki penmi hi koin jong la jong ken tena ka banta jong ne ka por nga thrai phila ya sutho te ka sulong no tang lada phi pidon ka chingthrang ban le ikane ka kam kumba ngi thmu ngi long welcome ye phi bar te na ka banta jong ne ka video tang ka ne khubli shipon ngin second par